Kubor nakaslem jong udongsan Hima. Ka Chief Engineer jong katanat Public Health Engineering ka Sorkar Jala, ikong BM Lindam, hagajing palat kubor hagasngi palay, ilaong banamar ka jingrang terkong ka sunbneng, ka jingdon jong ka hadam Mawphlang, ka badai ka terlong basam di syakinong shnong kanong ba shilong kalahyar arsun. Handai hagajuk kapor ikong Lindam ilaong, bawatlah ka jingdon jong ka kalahyar arsun, ka jinghe jong ka jaka penlang hakadam ka ailat ban penbiang ya ka Umbam di, sa Kumba lai ne sau Bnai, Lada ka jinglong jingman ka ne kumju Kumba kalong Mynta. Namar kata ikong Lindam ila kentu ikinong shnong bakinong kiba adakar haka jing penan kam bat ban shim mikilat kilenti ban penle no eikai ya ka ka jing penlang ya ka kam dei tang ka jing don kam handai ka deiru ka jingkit kli ban pentikna baga jing sam Umbam kanlong ka bayai ne laban rap ikong Lindam.